Ngi ki khasi ki besyong basa syapden jong ka jela mikalaya. Ngi im suk ngi im sany lem ki jing Henry kat no galong ka basngo sin bat sngo sangsat. Ban tip lane yo sngo syapang ka jingshah lehbeiñ jong ki jai ben riu ki jongi ki besyong basa haki tan block 1 nadu bagi hab syapo United Culture and Michaels Hill kalbi anglong Assam. Kawai ke jingshah lehbeiñ ke bagi lamat kalong haga jingshah lehbeiñ namar bagi dan ki seng kai klau karbi namar hakarbi ki don ru ye gine ki seng ke NV ke PLT ke LRA UDPS kumta ki ne ki seng laong bagi ju lehbeiñ nyot beiñ ye ki khasi bar ki khasi ki jongi ki syak lehbeiñ hadu kata-kata Laong hapdeng kisnam arhajar hadu arhajar khat nyau. Kalong kapor kabakordit hadu kata-kata. Bat kabasang sot tam ye ki ba Khasi Pnar. Ki besyong basa apo blok 1. Daga jingdon jong kine ki kenhun seng. Ki khasi ki haban siu khajana baying. Ya kabalatip kum ka house tag. Naga benta kine ki kenhun lehnoh manla usnam. Manla kawai pakawai kalong ying. Syakawai pakawai ke kenhun nadu kumbasan spa hadu san hajar tingka kawai galong ying ka bansiu nalor kine ki haban siu rupan syakalbi anglong autonomous council nalor baki haban siu ya gene ga khajna kidang wan pat saban rung chepok shnong po thau ban ra jubor ye ki khau ki juhur na ki ying breu hadu bakim don shu watang bansyan Kisiat badra airu wat ya kisiar ki belang kisnyang berki jingri jingdop jong ki beriu kat kebakiman. Bat lada pan pisate ki penting bat penap daki ketang sulai. Kene kedai ke bapendu nong syikat day bat kepada penyam ketang ya ki beriu jongi. Namar ki bapli ki syanyak tang hagarep keryang bat ki jingri jingdop naga benda ke jingem kebakin yo ialah kabam. Om tang kata itu ke bakham don kam te ki syak dawa pisa bat don ru ki por bagi wan lute ye ki ying kisem jongki bat ki ra lut kat ke badon bat kim yo ai umta ki da pom ru de ye ki ying kisem haba kim yo ai haka por bagi wan ban lute naluar kene ki dang thap ki dang kenjat dang kura pat se ye ki briu lem kino ki daw Kilek kensleng bat jerong keti wat yaki kentai kena aru. Hagas nem arjasan, kine ki kenhun lehnoh ki tombor bat lehbeiñ napang ya baro ki longkemi kentai wat yaki kena umju ru yaki longkemi habadeng gejing armet kim salia bat kim mapshu. Umta kene gaja hagas nong moriam baya ka wei ka longkemi hagas nong lahir. Omla banyo jingtip iki tarik barki benai barki senam Henry nadu arhajar hadu arhajar khat nyo palat shipomut ki khasi ki bla psyak pyniap beiñ namar kene ke jing lehbeiñ bar ke jing tombor jogine ki kenhun kai klau karbi ki pat Khasi Pnar jongi ki mla sya ashu bat kumta kim banse wat ban ino yala ke ying kesem jongki ban pet shnong ban pet no chapok sa snyang kene kelaja haga arhaja lai. Nang tangin ken mauru dang haga arhaja kak san ki batbor kalbi bat ki seng lehnoh ki lawan tombor biang ya ki Khasi Pnar bat pyniap dusmon ya weu briu bakarteng labarios nongrem haga shnong madan meni. Kene kadau kami tang namar baki subas seng lehnoh ya ka wei ka seng bhalang kabalatip ka Jantia National Union lani JNU kabawan seng unit bat kasar ke syatai kirung syapok ki shnong ki thau jong ki Khasi Pnar ta ki spangut bat ki tombor ye ki briu da ka pen up da ki white herendang bat ki pom ki dan napang ye ki ying ki sam ki tiar ki ba bat ki wei aba ki briu jongi ki mbanse ban I biang ye ki ying ki sam jong ki bat pet syong no pan Syamau lubel sat sama namdong kanduli lapangam
bat syadu jawai ho office jong kaseng Jantia National Union hapo moralong. Kaba penlung mensiam bat kaba penpangnut syuk yaki beriu jongi kalong. Ba anda kila lej pai na gane ga jingpet wir jongki shnong ki thau jongki wei. Anda ki bapli kila poi lagi shnong. Bat isyam ba om dan syuk ki jingki sam ki kiu ki pliang ki thlong ki sinrei om dan syuk. Wat ki jingtung jingtap ki jingri jingdop ukhau ukba usembai ukniang. Hadu ba kim don khau syuk watang ban syedro. Da ki tayo ki benai ki haban bam tang da ki pan klau. Ki pasyur kelau, ki sela patau bat ki long si, ki bakwat kaplung. Bat day negani kadau, shibon ki shnong ki tau, kum ka dummu terpeny, bat ka banden rim, ti ki laja no, bat da ki spangut ki breu ki layam, nagadau jong ka jing tangan, bat ka jing pang kabala wan lap yaki. Henry hakat kani ka jingshah penmelung bat ka bakor dit san. Kalong pat kabasngu syam jing apedang ka jingkor dit kat kani kim syam yo jing yarap ai na galyang ka solkar la kalong na asam lane na Meghalaya. Loong bakine ki briu ki khang ye kelenti kesengkien kim sha shu ban let yo let hat banti ye ki marab jongki syaki yo ki badon chapo Meghalaya. Bat day tang haki yo ki badon haga jela Meghalaya ki bala bantiet ye kini ki mar ki mata nakadaw baki ne ki khasi ki rap ye ki ki badai jong ki khasi umta ka syamjing bha namar baka yo ki badon chapo karbi anglong asam kim thiet ye kini ki mar rap jong ki Henry ki ne ki kenhun lehnoh ki khangru ban let pat syakane ka yo ki badon haga jela Meghalaya. Ki khangru wat ban lechim dawai namar ba hakabapang basitom ki pha ban sumar haki hospital ki badan chapo asam kim sha satya ban lech ka jela Meghalaya ki damaham ru ye ki briu ki badai ki khasi ki bakham pau khmat ki baju lech juwan bat jutrei jukta shane sha Meghalaya ki khangru ban penlong ye ki no ki jingelang ban lech jingelang shane sha Meghalaya. Om tang baki maham Henry donru ki bru ki bala sha bom sha sha. Kumta ka jingshah lehbeiñ jong ki ne ki jaj ban riu jongi. Kadang don shibon la kalong hakan nyam ka rukam. Lane ka jingshah kini ki pot ki sam jong ka shnong. Ka jingpa jubor ban registai ki kendau syapo karbi anglong asam. Bat menta ka jinglong jingman jong ka ni ka thany ka nang sniu. Om tip shu ka ka banja. Lada ka sorkar kamla ban penbej yo upur usam mar minta. Dia parlok kini kalong ka jingi thu ka balingkan ya ka ba ngalayo jingtem ban kalong pat ka basngo sangsat ban sngam pat omla klem da jaw umman kani kalaja tang nadu kesnam arhajar hadu arja khat nyau khat pra umta ki baro ini ki beriu ki jongi ki mat ki jing Duwailam nagabra jongki bless you.